Kat kumna ki kubor la yatu ubaka Ukraine kalayo ban siat pelip yaki misail ke Russia bala herstet bahasa sun men hakasngi baar kata kan riu teriu jemang ar hajar ar pulai. Kakiyip kala ong baki niki air defense kila tersu berpekhang lenti ya kumbahan riu tli ikin sal misail haga baka Russia kakam bakale ya gane daga jingtemu ban pelip lut yaki air defense system kari Ukraine. Kibor bahalor kila yatu bahaduk khat pratli ki namding ki padon la kajong ka jing terkam kila her basiat hakeleng kanong ba. Ka Russia dangshan kala hiar thma ya kanong ba Ukraine kamba prasen tang hakine ki khniat por. Menen ka janmit u defense minister ka Russia u Sergei Shoigu la ong ba ka Moscow kamsak ta hakte ka jing terbom. Wala kataru la daga jingkam ne kubur ka Ukraine ki dei ki basisha ka Moscow ka sngodu jingkermen haga ba ki tiare le thma namar ki namding kila herstet seba palat omla shu ban pekhang nete lakam. Kumjuru ka Russia kandang yaip teng kita ki namding ki bala penher ke bakharwe 1000 kilometer ha ka sikanta pat omla hiru ban pedlep buat ki air defense system baklain tam ha ka perthei kini ki kinsal la kita ki tukri thma kini ki namding baklain bor bha ya kini ki namding ru la ban penher ha ka jing state bha ka baringkat sansha ana ka jing state kal air la ne 1000 kilometer ha ka sikanta ha ka sisin penher ya kini ki namding susu kinong kiyip ki ong badai ke sin ke baningkong basa penpethai hau ne ukin sail misail ha kini ki kniat sngi presiden ke Ukraine udang limi se Europe na ka benta ka kam bar ulak pularu ban penyo ada ki $1 billion ban penbiang ya ki equipment na ka benta ki sipai ya kuntma uhedu ka Ukraine armed force u Valery Zaluzhai ula ong ba ka Russia ka yatma ya kiyip ha ki benta ka north south but east bat ki peren kamru kumbakat pratli ki namding hasuny haduriau bat hakendeu susu ula ong ba khandai tli ki namding la penen kam haki kalip croix bat lightly ki namding la penher hakendeu nadu ba ka Russia kala hertma ya ka Ukraine kumbada ki hajar la sha penyap kisnong ki thau kala sha pen pra penjat bat kumba pra point r million kinong Ukraine la dep register kum ki refugee la ne kinong petwir ha Europe bat r point pra million la poi petwir wat shagari Russia ru